Uba ay ban nong sid uba day way na kiri rang ba hakadong ribhoy. Uba jukloy ban kaneri kikti basbun. Banyarap shikiba lanot bat kiba shem jing jenjar. Haka arpo pra terik ujeliw ar hajar arpo lai. Ula lek ban cengo hi daladi. Yiki lanot kiba syakta. Haka jing syak pom pertan. Kabala jia haka no pai sengi. Jong ka arpun riw terik ujeliw. Ar hajar arpo lai. Haka shnong so lai ribhoy the string. Hakatay ka jingli jungo uba ay banong sid ulay kendo kerpang ikitay kilanon. Ban ay mensim ru yaki, harengkat kilat jingiram, kabawla ay da kasong pisa sikitay kilanon. Bakinla ban pendon kam, ban tit ikijingdon kam, kiba kiladu no, hakatay ka jingja. La ban kado ba hakatay ka jingja pompertan, kabalapoy hadu ka jingplu ding yakatay ka ying, kaba kiladu lut ya baro kijingdon jing em, hakaying ka jongki. Thì kaban kong nga so ban ai ngui ublay ha ka jingjai nanti ke jongi wa kum gibreng ya kendu sibun ki ai rai nimla ban mudur pat akan khidmat ka bang ipoi hang ne manta kalong kum kai ba kapen mo kalong bayu trong peseng bat pen kendet yengi hoi ngalai snow ha to si por bang gidang dan ha umpowen nga ba juan ro umju i me he ru mo i banang tay na po kendo so ngidang yawan na kawi ke jingja kabajan ya trim kani sa long ba lu yeng ngidang mi na katay ngidang wan ya pek ya kata ti hadin nang tung yo khobor tang hadin baskenta nang ta yo khobor hang ni te ngala kwa i ban wan be andre kapor kam sa asu nomor kidang don kikam kibang ngamla ban pendep hang tu ti andre ngamudur bakan long hadu kan ni hadu bangan telai ki social media parkin apun ki bahiyang sem ki jong kan ni kalong yeng mo yang baki ongi la don po hospital tengar beran-beran hi menen ngalalek chate hospital pat hadu menam step rumo ngadang fun i nderbeji ndu steng ngala po slong ila ya lali pek nga tambah lopat di orong gra te nga suthu bakapor kan kapor ka belingkot kamla te ban ngan ap saang tu tengok kan kambah bangawan ha hayung jungki sa ban kenduk kitrayung te nakal yang jonga ngam dan ketin ai ban ong katno ka jing so kata abang ai ida lagi kemat kom ni mo ya kamantim kodor peduli ka ba ka jing shop jong kamariang hadu ba kanda pengkelador sun hadu kan ni ka ba ngikum ki berengim tip rengin IT ho blai ki baro ki baja ngin sim ba ki de jing tip ki jong umo te kum ki berengim la ban soban spain ki bai pat ki kentien ndrei ha ka ba ningkong padang soban ai ngu pat di blai ba ngidang don ita ibenta wat lang along tang ubri wasu im tang ta ba belak ban trei di kam ibarit ngamla ban kular ban ai kat kani ka bahe ndrei ngakloy ban ya snok ti kum paradok parasnam bajokan ka tham riboy habang ngalai ngalang ngan hap hibangan yarap na ka benta jongan dia kalong ying kendian bat jong kita ki arpat kilong ying badan chathe kim semla don hang ni ki don po hospital ngatrai ngalawan pe isa tambalong ngami fundo ngan saai lang ya kan dia ka benta ka jonga kum kadak kabangan ai na ka benta ka kum bangan yarap yaki tinga ai kublai ru ya ki ya kita ki nong song snong hang ni marsen jang ayo kubor ba kilong ki basim kya wot ki wan ban yarap bat hadu ngaso tenat birang ba snong ru i sim kya ngai i ki social media ru ila sim kya bahaya kene kamat mo bat hadu menta sip hang arphang ru imla ban ya dan lang bat ni hang ni irang pendep ya ka kamram ban bala tenrong i mo kumunong yalam snong ila sim jingket kli lam ban le yarap lam ni kene kalong yang idang don sa ki department ki bayadai bat kani trai so fresh ngapte bang no ndeng ayo so bangila ya phone ngaso ai ngui ublai ba iram asno in yo met boy kya ba ila ai kata ka jing syakari ba khoi lang na ta ka jong i wala im dan hang ni ti kong na ka banta ka yeng ka sem ka jong fi mo namata ki khon ki ti jong fi ru dai ti to ka ka ba ingum ni kin mla he bang ngin babe te andrai kemen sim kordor pada kam sem la jawat phiru pila laj na kani na kli ding ka bala bam hadu kan ni ndrai ngangit skam ba nang ni syakmat kini ki ibaro kinlong bai ki babet ki babiang ki blei bu renti ida ka ba phi phin laj ne kini kitai kain dei ko ubre ngam nang hiban ong nei tiban yasno kti bat phiru ngamdan e sibon ban ai adan tang ini kat ba pendang kam la ilong bai dawai ne inu ru ti ki benta ki basadian de kla deb ye yeng iba pensna ini tai da telong ngan seperkhat kain la ilong ikiar syat ikiu pliang ipila ngan sai rei langarang swan ni kong manta ngam tip kai gejing dan kam gejong pi kai gejing dan kam ngan nomla ban tip
Mereka jingwan ke jongan kalau tang bangan wan ban jurip cu ada kakmat rengal alap kumni ngamla kun tawan thli ka ti na iv kan ni ka bentar ka pindio ban pendan kamu kam leli Kublai sibuan ni pi baban. Bat kum ju ya ka snong ka thau ka bala sim kit kli na ka banta ka yung ka sam ka jonga. Ngamla su ban siu kliang na ka snong ka thau. Kum ju ki parlok marchan marpa. Baki lawan ban ya sim bantalang ya ukun ukti jonga bal alaj na ka thli ding ban man saujur. Te nga ai kublai ya ki barok khoj ki ba wan don ktilang menta kasngi hang ni ru ngai ku blay pi baban kum ju ya itai ye re itai kerteng iba alum na po terso Iba alum. na kanduso mo bat iba mi he bat kum ju ya ini iwe ru ngai ku blay ya pi ba pi lawan ban sim khia lang ban kit khli lang ha kan ye ka ba menta lewat la mangala julor mengkanasi kan ni ru ngakar men ba ublay yang ngaun pli biang kalat kalanti banganang yo susu te ngam don ketien ban ai ku beli sibuan ru mar ngolong ko bebit te mo ngam tip te ngai ku beli ya pi ba pi la ya wan don lang bat ngi menta ka sngi ba pi la wan pe wan junga lem na ka benta ka jingdu ka jingjulor jonga